Haga benengkong ngapen pau kujing snew ka bakrau yu trakandrat ubalong nong bo dong tau ya ga jing long briu man briu jung ya sla jo ne ga pertai. Baru lo dorkat hap deng jong pi berjonga kum ki khon ki jong blai ki ba ya ki bm haga ne ga pertai haga ba sibun ngimat ki jing stom ki jing pang. Kabing kedu utrai kendrat lo dorkat hap deng jongi bar ubla cibun bar udon ro ya gaman ai hap deng jongi sibun ki jing stom ki jing pang kum ong ga ktin jong u ya ki banga i ngasneng ngasempat. Terus ni cerhem nomor kata tu kala gamut na gani ga kitab jing petpau kala nong ga balai ga dekot ka bakat kendai. Bat ukwa ma yangi uweiro bangi de banlong kita ki bajot ukwa baro ngi de banlong ki bakala ga bamut bangin yo ya jing imbom cukut. Namar kata ga por ngasneo ban priang seo baru ya pi iwei buwei segani ga kubor ka bangang adon ya ga ban pensneo. Habdang jongi ha ga por ha ga video. Ka bangaju ya ai jingmut Nagapor Singapore bani ai mesti hap dang jong pi kum ki para bangi bit bat ki bawa sibon ro ki bapet hap dang ki jing ruai ki jonga rangkat kene ke kor jing ruai niam jongi bat mesti ai ngo yo play ba don hap dang jong pi ki ba yarap hap dang ki ba ai jingmut hap dang jonga sibon ka bangas nyong ke ngayo ke jing kerku ublai kurkuru nagapta jong pi haba ngale igani bat ka wei ka banga kwa ban penun burom bang inang le bha ka bakham bha bar chikri ublai te kum ta gar ka por ka banta ka mang kwa bang nia phai ka kum ka norim na gar ka shiti ka ban kong sha ki ni ki nong korin gal nong ka ba chi khat wei ka khot ka ba saw hadu ka basan kadi ka banta ka banga ju yai kan ma man ka por hap deng ka jing kren chapang ka tin jong blai kham tam na ka banta ki kan thei tang ha banga kren ni ga ni ngayo nong na mar ki don ki ba ong yang ba ngai syukrin lorni naga bentagi kentai tangkap permo habang akren ya gajing sisa gaktin ulai ka bakren ndai mangakui talang basu thau stat naga benta jong ga nega benta gaktin jong ulai ka ong naga nega korin kala nong ga ba khatwe ga khot ka ba saw ngio i ong gaktin ubriu badruai habo yuthul upa uba dei bar spong naliang gi rangba bat menta naliang gi rang kalong bo penja burom bat ka kentai ha boy sim benta ha gini duai bat ha boy thulupa lada kam spong ala kam temo ika kli kamumut kala ja burom kala pendu no ika ka burom jongka te kumta kalong kumbala khi ong ru benta te kumta kene kapor ngapen kan ma lang ba ka tinu bulai lada nga syukren stan hande kala ban ong ma syukren be mo ya ka ek bom yede gat kum ka tinu bulai ha ba ka tinu bulai ka keren hande ngakwa ban ong tu perkat kum ta ke por ngakwa ban pen mau mdei ka banga shulor ni handai ngadon ka jing i jipi kum kilong kemi naga menta ngakwa ban pen mau wat hadu ki kun samla naga menta yo la si ka ba phi phi du nong kum ong ni ka menta la da phim temo ya ka kli phi long ki ba do ya ka ta ka burom namar la da ngi long ki sendang ki ba spong namar ngi do ya ka ta ka burom te kum ta ngakwa naga benta bangin yo nong lang naga benta kata ka daw ngakwa naga benta ka ni ban pen kan ma hop jong pi de kum ta ka ga por subo lada ka beritam ka ba ka tin jong ka ong le ikata ngimla ban le hatu ka jing kali bakal jing jupa langi sekho ka ba khrap tam hatu ngila ban le kata ka bang ka ba ban pen ka ma ka por ka tin jong ka ong le ya ka beritam ka ba ka le yo i ya ka ek bakut ka jingja bar ka ek bakut kalong ka kawan syukur mo kum ong ka tin ka jong play na ka benta jong ki probeb ka don kelenti ka ibe hande ka bakut jong ka kelenti ka jingjap ka niru ka don kelenti ka ba ka tin play ka ba kawa yanga ba ya phi bang ide ban le kum ta ka don ka ba ka yo i shalendet ka ka jingjia larangi phai ha ka jing de jong i kum ki khon ki jong blai la bon ong na pdeng jong pi kin thai hapdeng ki ek baro hapdeng ka jing temo ya ka kli kalong ka burom mo ka ja ka wei ka benta ka bangim la ban klet na ka benta larangi phai pha ha ki ni ki si ka bangi yo i ka jing sekri jong i yo blai hapdeng ka balang ka ek ka bajia pi ki kan thai nang syurkom lare pi pet kita ki khon samla jong i ka ek ka bajia kimle syu ti kat kam ka burom ka akor na ka benta ka tin blai na mar ka tin blai ya ki ai baro ki kom den ki kom le bakala khang persya na mar lingi phai ha ga ga shi sha uthi moti
bat ka ong ka don kam yangi bangin riam da kata kajing internet hoj kajing internet ka bokum no bat ngimde ban riam ya kita ki jan ki bala ban ong ki jan ki ba bha ki barem dor na kani ga lanong ka ba ar ka khot ka ba phra ha ka ba khandai ka ye thu kata bat mentang adang ong ya ka kemi ki khon phi ki kan thei tla yo shi kho ka ksero kit be cha ka jaka kan tang ban pani ha preng ki pra chakri kata ka bangai ile se ka jinglong jong ki kan thei te kum ta ka ni ka por do le phai ya ka ni ka bata phi ki kan thei phim to mo ngi ki chen rang ngim ju spong kan ma ka ta na ma ngi le kat kum ka chen jong play te kum ta ha ka ni ka por ngas te ban ong ngam de shu bangai shu bi chni ngang e je phi ko mga ong menta le si yo phi phin du no na mar ka chen jong play ka kren ki pra ngai bi ka baritam ngimla bale hatu ka bakrau ngila bale kata ka jingkle wat perkhat kani ka wengan ong ipi ka jing shikri jongi yo blei ka bangin ju yo ka bangin yo be ka lara ka jing kren ha ka nu ko bantang in kren ha ke sinot la banong ka bari sim mata ke sinot ka bakrau bat ngila ban sim chua nong kong ter nadu ka barit hadu ka bangin kiu hadu ka bakrau balar ngi dei ban ya perkhat ha ka jing ye dei bat ka khi ka khan ka spa ka pheu bat ngim ju yo si sin yo ban khi ka mai bang yo be ka spa si sin yo na man ngi yo jaw chi jaw kum ba ong ka chen yong blei ma bat ka ha ka kut kan long kat ka du riau kata ka sha bat manta ha ka jing shikri jong yo blei ro larim le ka baritam hatu ka bakrau ngila ban le ngila ban ya le bersha ten mar kata ha ka por kan ma wat ka ba ero ya phi kum ki long kumi bi ban le ikani na mar ki don ki nyong yarap ban aisbo api wat ki rang ba ki ba ong ngam tip le si ki temen san ne ki pastor ne ki ba don ki ba ong ba wat mentang ya kren spangani ki don ki ba ong compare mo compare te menta ha ka ni por nga ong le si kan ma phi ki long kimi kinu ki ba ong compare kan ma ba ki de ban pha chwa ki de ban spong ma ki yo le si kan ya du nong lang te ya ki klem spong ya phi ki ong compare ka mut kala bakala but kita ki ong ru compare kan ma nga ong ha ka por ha ba phi de ban perkhat na mar ga tin jong le ga ye thu na iskel gal nong ga ba lai phu lai ga khot ka ba na du ka ba niaw ka ba phra ha ba thum ye me nong charai ha ga ing Israel lada me yo i yo nong pop mem kren kasnam kan panami kata ka sing sisa ga tin jong le gi thu ka mut ha bang yo i kala bakala ngi ong compare ka bumut kan ma ka nong galadu be ha breng jongi ka bumut ngan sayo ye ga beneng ngan sadu nong namar nga sha minus kata ka sisa te kumta kita ki ong compare hab da perkhat kumta lo kmi be ja ka por perkhat ba pio i pi kilong kmi la ban ong kum ba ong ka ta mo ka content compare la da perkhat ba ka ai ka ni ka jing mut kam don jing mut la ban ong la da perkhat tang shu tu mo na biang ladam tu mo ro ka biang handai ka drone chaldet ko mo ong le si ka tin jong le ka tip mo na kam ta ke ko mo ong ka tin jong le na ka ni ga kitab jeremia kala nong ka ba khat new ko khot ka ba phra ter ka ong ka do not ka kham shu kor phi mo menta ka ni ro ka ba ka tin jong le ka yo i la ngi e lai lan ya ka jing riam ka jing be jong phi ki kun thei ka bu mut ka shu kor kesyukur pipet menta ki khon samla ha pedeng ka jing ya jom ki ha ka jing shikri bat nang tar narandang shekhle ka e ka jing riam usnyu mdai shu kat kum ga ktin jong blai kat kum ga rukom ga ba ki kilale lada ki shu kudo nang internet ndai ki shu e bai thare bai kum tu handai ka ni ka jing riam ka jong no mdai kat kum ga ktin jong blai kata ka jing sha la ngi ngam jeli kat kum ga ktin jong blai te menta narendang chawa hot internet bah ga jing rem jong ki asari tang ba ka wei haban berkat ko ong tu ka ten ka do nut ka kham syukur haga wei ka jing syakri ki ka wa daga wei ka rem haga wei ka ba ki yarwai daga wei ka ba ki la kum ki tu ki sim jelisio ka mi ong kan ma kata te kum ta ki don ru habden ki khon samla ka ba ki juyai ya be tang ha ga jing ruai te kum ta ya ki jing syakri ki ba bun kim juyai ya be nangta haban berkati kaniru nangta wei usam lau ma long hi ban pej samla ha ka jaka kentang kata ka jing tho jong tau samla ha pada junga balai uyo ite tang ya ka jing bahabriu jong ki kon samla na mar ki le
ta do siya ka ba polat kaman pen baha mdai syukat kam ko buram jumblai mdai kum ba ong tu ka jing ruai on i ka jing baha duru jisu on i hanga kum ta te menta la i utau sam la ya ka jing baha dur na ka menta ka jing ya dei bat ka jing baha dur jong ka patai mdai ka jing baha dur ka jomblai te kum ta ka por don kamar berkat na ka menta phi pat ki khon sam la nang ta sim sagawai phi pat phi le tung tang kum ta mo Handai ki don pat ki khon samla ki bayai fashion hapo ka jaga kentang kan ma kata ti nang ta la ki long kemi kim sim kum bo ngade bora lar phis ngap jar phimle igani kan ma ba ka jung shikri jongi kan syukor kum bo ngak tin porbeb na galanong ka balai phuwe ka khot ka balai pheu ka jing internet kalong ka skor ka jing bahabriu kalong ka jing thla ka mur ka ne ka dei ka ba lar ngi yo ban pri lai lan ka mur kum ta ti kum ta ka ne ka por kani ka ktien ka jomblai ka kren arbanta ka bangayo i la dangim temo la phim temo kum gelong kemi pido i ka buram banang ta kani ka ktien ka kren ru habangi ngam jali weka syapang ga pidon hapo na liang jongi kisenrang mo pidon hapo khandiat mdei ka ba syapo du don khandiat namar ngi don senrang kan thei pidon hapo khandiat ti na kata kadau Handai ka ni ka ktin ka kren pide ban temo naga banta ka burom ka jomblai bat hap den ki ek ka long ka ba kat kum ka ktin jomblai naga banta ka hika yangi na ka to ka siti cha uti muti ka long ka ba ar ka khot ka ba khandai ru dangi phai ka to ka banta ka ong ka don ka mingi bangin riam da ka jing itna tang umdei da kita ki jang ki basador te kum ta ka ka por don kam yangi kum ki long kemi bangi de nga ka wa ha ka por ban kan ma pi Handai na kabanta ngadon ka jingi na kabanta jong phi nga kwa ban yo nong lang habung sikri lang yo blai mo handai ngam kwa bangan ngi girriu rang ba ngi ki sen rang yo nong phi ki kan thei phi do dong handai ngi kwa ba ngi baro ngi yo nong lang ha ga ji sikri jong yo blai kum ta ga por nga kren ye gani ho larang perkhat ye kita ki ba kren kumni kum tai handai lai singa ong teo ngan dam no kum bodon ki ba ong mo la ba ngi kren Handai nang ta nga sneo kumukpa jonga balang ngadun kamban pen sneo yo le si la ban ong kum ong gatu gaktin ngala pen de pan pen kanwa no gatu ga kitab jong iskiel Handai ngalong kumukpa de haga jing sarai haga ga balang na komenta ngala la ya kata ka ege ka ba ulai un sa manyo sabdeng jonga te kum ta ga por phiru kum gi long kemi don kam ban berkhat na kamenta ka bangan ong hang ka por ka baritam phimla ban le hatu ka jing kali ka bakhrap tam phila ban jing mo kumta ka por ka baritam nimla te ban le handai hatu ka bangi syam ka bakhrap tam ha ka jing e hatu mila ban jing te kumta ka por ka tin jong play ka ong na ka siti ucukop ka lanong ka banang kong ka khot ka ba ar pu ar tu long phin na mar ka ti kinong le ka tin om tang ki dong sneu da ka buskor no ile tu long phi kinong le ye ka tin ka ba mut ngin yo nong unor wa sem ong don persen em don persen bala pandai do klor ba pernai ka ba mut phimle ka ba ritam ba me syukri ba bha me minot ka ba khniat ngan bu ime halak ba bun ba ka tin jum lai ong Matthias ar phusau ka khot ka ba sau phon riu suku tau syukri ha bo kunrat wan ha bo syam ule kumta ti kumta ai bangin le kat ibaritam ibakratam lengi lak bane kalong kabangin le kumta namar haba utrai kandat wan usiam bangin le kumta ublai kurkhuna kabanta jong ne ka jing ajimut rangkat kane ka ktien naga banta jong ne ka hubor naga banta ka burom jong amen